Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Senglong kme Seng Samla Shnong Bat Village Defence Party VDP ringkat kedorba Shnong mau kerban lingba ke jing trishtom dagi babun tali ki benai kumshi benta bante lakam ni ke jing jele ke kam dek yat be an hayo mau kerban kila yo ban kurup kumba prapulai senduk ke kiat pareng bat kumba sanspa liter ke kiat persi na yo mau kerban kibla buri bha hak yeng sa ki kendong kenshrat ban ki kali yakin ki kiat kibla yo ban kurup labun benai benda sni kalai dari uno pra arca pesan la rano yaki banthe hamadan jakar mau kerbat bar la yoru ya jinyalang lingkot hable dan lang kinong yalam shnong mau kerbat seng samla ka VDP bat senglong kmi haringkat kecing sakhilang uba bijerwa MPS Superintendent of Police Southwest Khasi Hills District bat ki menteri bat ki secretary shnong jong khat art li shnong ki ba marjan hapo kathan laban kdo bakani ki jinglet khanda bat jing kurup kyan kelalong adu ubna jimang hadu uno pra arjar pesan ya ke baga dorbar shnong mau kerbat ber ki seng tremon ngobha ke seng samla ke VDP ber seng longkme kila shim khia ban persha ek jingdi be anya ki kyat habo ka yo mau kerbat kinong yalam shnong mau kerbat kila maham teng eru eki brio ki ba jumlien ban wanra ba de kyat hayo mau kerbat bakim de shu ban le ekini ki jat kam hapo yo ke bahap hapo ka shnong mau kerbat namar ke jingdi kyat kam kata tang ya ki imlang ka salang hendai ki wan ra ru ek jing sneu baharu kam kila pun pauru bakim dei baki nyo ben ne le ben yanu yanu hendai ka jing ang nu jengki ka long ban rat ding khong ye jing sneu kham tam ka kiat bar udrok ki balong per sha ya ki imlang ka salang ha kani ka juk ka sngi ka dor bashnong mau kerbat kila pun kup buram kerpang ye uba armbai traffic officer jong ka mau kerbat police station bat ki ba ajing kran kani ka sngi ki long uba bijerwa Superintendent of Police uba DD Thongni President VDP ba WC Toy Secretary kong MK Lingdo President Senglong Kme Samla Kitbor Lingdo President Seng Samla mau kerwat Kinilap lip. Chisme ini. Sorry nih. Toy ro, ong ba ka intelligence jong fi ka baklan balan. Ba mengi kum ki police ro ngimpat yo ban kem adukat ni kamar mo fitip ha. Monogi nong de nong thiet nang no ki wan kilenti bagian. Kata ngi haban ai jing ro ai. Mo ka jing tristom jong fi kum de ka bakai. Na so thu ro ba nagi khamtam nagi senglong kme. Ba bon na fi filamat. Yakini ka jing sneo filayo i hayeng asem. Filayo i kumno ka jing jelai ka jing kerni jong ni ka jing de kia jing de kiat ka jing yadi tapi mkwa bakan ni ka jing sneo bakan por shiki bagi long yin pi kwa hi ba kano ka jing sneo bakan kut no kam de hi ka basok kumba ong i president mo ne i la kat no sne mentai la i trace tom ya kan mi be shakmat ke yang denti be step ne men met kham tam le men met te ngidon kam hiba kani ka jing trailang bangin jidon lang bay nasuthu hino do pengawan hang ni kum SP ban de bangim ngim ya trailang ngim la hi ban ya yo ya ka jing job te kani kamar bangi i mentasi gede ka jing sakhi ya ka jing trailang jungi ka jing ya don lang nga ngi kwa hi banang ni sekman nasuthu hi fidon kam hi
ia ka jing nyarat lagi polis ro ka kular be ia kata dia polis ke dalam mau giba menne bagi don kita gibri mau giba phone ya fi ben smith penting ya fi dia ai ka nomor yang ni ro ni don ni ro kam kum do ban pen ting ya kipan kamu kalong kumta ihap ban sung thu ba kanu ka kam mangile ke de bandai be kum ka kendon jo ka kaan kadon giba pher ki ro kam kum do ban pen stom iki kum mentang ban cuba tay nuksa kadon kata ka 100 dan ka section 110 jong ka Meghalaya Police ai bau nunu brio uba di auria uba pen klumar hasurok hagino-gino gi moha kisrong githau ngila ban kem yu ngi forward yu sukut te ka ban kong wa ban siu san hajar ka fine undale biang ye kata haka sin ka baar wa ban siu 10 hajar undale biang so sisin wa ban siu khatsan hajar tekan kan he chi kata ka fine ka long ka ba ka ban kiu bai kata sim lu sakya tukum kita ki kendon ki don ibangi laban pinstom mi gini gibre ta kadang ni ong bam don kam ya bang pinsim ya ka anyakti nim don kam re bania sho bania dan tang de kita ki kendon mengi pendon kam ro ngilaban pinstom mi ha ba ya kren mentai ka drugs ni suthu ba kala jelai ba ka ni kusno mo khamta me mo korwat ndai tang ha kusno mo korwat hinde gi bun gi song gi thau gi bahajan kamar selong ka sakwang kibun ha ki bre gi balangwap ya ka drugs tinggi don kam man perkat bah kumno bangin pensange ni kat bala kat bangila dengan yang polisi ngi pek bangi pendon kam ya ka checking ngi pek ki bang khamtam ki bre gi bawan nabar bakin kinum wan ra ya ka drugs gini kisno tama fisu thu i menta haki bor pulet hi nim dabon breu re ni duna mangin check ar pusau kentar ngim la takalaw gidon kam ka jing rap khamtam jong ki VDP jong ki seng samla gilong kami kumbai batai hi kong gidon kam manyami manyang pahara manyapet mono ki bria ki bawan nabar ki ba fimi thu te pila hi mafiro banya check haba filap hi bagi wanra ki ki tiar ki ba fim pajio i bagi i pher ki la bende ki kiat ne fila bende ki nunu ki dawai ba bendi bu ai pentip yang ki pulit wot nin akono ko por ba phone ni kloy be banwan ka ban kem ni komentar ban batai ka number kadan kata ka 112 mo min swa ban call ki police ka de ka 100 menta kala de ka 112 te kono ko por step na min meet ne kono ko por aba filap hi kinono ki jingja phone be ka ni ka number nakaliang ke polis na police station ki kloy be ban oi se kata kata namar yangi la patha la dep ong ba akadono ko por ba yok ne ka phone nang le ka mot ka de ba don kam te ka ma habde hi ba don kam te nakaliang police station kin mi be ki officers jongi banwan se kata jaka banwan nyarap itu ai ba kam tung si kini kisi menta kalong ba ini kena di drug sebang yok kem dak sing samla dak sing sing bahalang repair dak BDP sangang kami ibalaklat nak kita gi rehab lagi di jengja ba manaka tu Jelas sedang biang menta ban try sop ya kena kam di drugs mar dalam ber SP kena kapor ngak ban ong ba ngihap ban ya pikir bahaya kini ro ngi trelang ber khubor ka jongi kalong nginap ailat ya ki bat lada kwa ya ka jing bah ka jong kini kong bat berkat lam ro ki mang salang ki kon ti ki sala subhasa nge no shua ba mangingin lap bat kandon ka jing penstom le se lemar ngihap ban ya kun hamadan thama kabin kun hamadan banjab iki jing sneu kum ki samla kum kasno ka thau hi baro ka we lai baji sau baji gir sen lo kemi gel akhi gel ap hayo bat me ka daw ngi yo ban kem hurup no ikine to na kaliang jongi min na kaliang jongi ngi ai ngi pha khubor sabaro itu kinong dikiat kinong di drop itu ki buan ya khalai barabor hang ni ha sem yew makruat ba nakaliang jongge sinong kuat nginok mailat bagi nang tresitom nang ni sakmat nama ba idon i nakaliang police department kibaya kersan yang i te ngi so singan bat ngi ay kubor ka ba sai saki banadu mentagas ngi lada ngilap ba pidang wan ban le yakini kam ki ba jaklia ha po sinong makurwat po iyo makurwat nakaliang jongge sinong nginam aili ngin tray bet namar ba don ka jikmu ban pen but ban pen ban ya ka jing suka jing bahajong ka dong ka snong ka jongi Nên có bạc tại của bố kỳ chợ như tôi mà một loạt thì như là đập nhảy đó là khăm miệt lại khi nó sẽ tiền thì bà lòng kịch tiền bà không mặc cor bà
yo kikren kimi kikin na pejai program kimi kalau kau wei ke bapan supo dori ka dong ka tan ke jingi ba beri ke bawan na sewei saar ba kios no ba beri jang ka makrwan ne ka dong ka tan ke jingi kikren ni kikin bas ni kikren ni kikin bom dei ban kren ka ta subun ai ni ka dong ka tan jingi ba bon kuai ki jing niu ki ba ton ki ba ni kum ka snong makrwan ba kin snong ki ba marjan ni mahat lung ba ki sini si bangi pindu ikin sini yo ban mat ko me kini ki jat jing snil ti de na ni kadaw ni yami ni tre shitam bat ngaso ban ai kublai shibo ni ki senglong kimi ki bamri wat ha ka mir ka yong ru bang ni yami renti ringkat lem bat ka shinong ka thau lem bat ki bor sarkar kunju na kaliang ka police department ti kum ka senglong kimi nga khot kerpat ru ya pi lang baro kisnong kita ki marjan marpa kum bala dep ong I secretary mentan ba ngawer hang ni bangin ya trailang ya ka ju ka kam ban pen bha ya ka saudong saukun ka jongi ban pen bha ya ka imlang sa lang ha kisnong kita ki jongi bat ka wei ru ngong hu ki pat ba ki basngong basngap ling ba jong ka ni ka media bangalakan mau ru hakpor ka jinglong samla ka jongaru ni laju mi nak sinong gi jongi bangini apa harai ka jong ka sinong ka thau bat ni laju don ru ka jingle ya rei ha kita ki puar 4 shimla don kini ki social media kani kaporo nastoban ai beli fi baro se senpat ya kapor ko bala kloy ka jong pi ya ka jinglong rangba ka jong pi ban sim ya kani ka sinjam hakabani don kat bangi bangini ai ya ka ti ka mon sakti ka diang ka jongi hakabangini ya trailang takawai ka mon sim kampek siliang khamat ya no kam ya kampek kam tau ya ki bangi I apa deng ki jingduna ki babon apa deng ki jing trekam ngila ban kenduk ban syam de kum ki snong ba marjan nasngoban ang ban kerpat pi kani kapor tung ini long kawai ini teli angi ngi im tang para mengi tang para kasi para kara amdon 4 simlai ya khlek jai benre mono nrai ni ba ka jing snio ba sirkai kalawan ban bandu ban telep ya kani ka dong ka than ya kani ka snong ka jing ya kani kapor ngasoban ban ong ru ka ni kapor nam ta jong pilang baro tung ini tristom ya kamen ko ba sikram ni iba ki berjaya kani ka snong ka jing kalong ka ba adu kata-kata kum ka BDP kum ka senglong kumi ngiduk tiak ngiduk dem dang step ni habani ki south tank san biji ngil adon banik duty ni tu dang step nakilong kumi ki samla ki BDP nangta ni iba ki jing sini ka nang isim kinang karoi na koi ka pos ngim jula ban mudo bakani ka district ka jungi tamtam ko mako custom ko ka beri ka district ka kuarta ka bakun kini ki jing sini kinang ki step kinang karoi kha akini ni iba bon padang ki samla bilang ngop ke jing drop sa kani ka stong ko jungi kalau ka iba pangnut kalau ka iba ngusi ya kilong sam ya kilong kumi apa kini bakini syam ya kum kini ki jing dia iban wan ban rung apa yang ka sam ka jungi